Te hello paralok paralok. Te mynta ka janmiet kumne pat ngi ïoh ban pyni ïa phi ïa kane kawei pat ka vlog kaba ngi ju trei extra beit. Jan janmiet kumto da dep shna snem sniang ngi trei hangne. Te paralok por ba ngim pat trei ïa ka snem sniang te ngi trei full time beit hangne hi. Te kane ka dei ka pung um. Te jor paralok mynta ngin ïa peit shapoh ngin hiar artat. Ba ngin pyni ïa phi ka long kumno kane. Tang shu peit la i ma. Ade kata jaka kumno da hiar kumba kiew. Shu kren kai ma paralok. Tang ban ïoh kynpian. Ani ka jingting. Peit paralok da poi shapoh la dum ngaiñ. La kum por miet. Peit te di madu. I la mut lum ïa ka machine. Hai madu. Oh, hello, paralok. Te mynta nga mut wan lum ïa kane ka machine namar nga buh. Nang trei hangne arngut, namar ngi trei snem sniang arngut. Te man ka por te ngi trei beit hangne full time baroh saw ngut. Ngi tih kane ka pung. Te kane ka pung ngi tih lai bnai. Te sa peit paralok ka long kumno. Peit, oh, ka jrong. Ngi dei kiba jot ne kiba khlaiñ ne ban tih ïa ka pung. Peit ki maw suda. Ki khyndew ki don tang kumba 2 phut shiteng 3 phut ei ei. Mynta hangne nga dang ngam bakla nga trai la poi beit 20, 23 phut. Kane ka pung ka jingkylliw na jrong shapoh. Te dang ngi ba la mlien trei man ka sngi ruh paralok ngi la tieng ban peit hangne sha jrong. Tang ba ngi la mlien man ka sngi te da hiar da kiew bad lei lei shuh. Ngim don shuh kata ka jingtieng. Myndai kum phi ki bym mlien trei te trai. Phi la tieng, phi la kjuh, tang ban hiar na jrong shapoh ruh phim lait shuh, phi la hap lade hi trai, ta ka mat. Ban kiew lei te, bad ka kit, kine ki shyiap. Ka long kaba la i jynjar sha tang ba wat la kata ruh, dei ka kam te. Ngim ju salia, ngi trei beit, ka dei kaba jynjar ne, kaba suk ruh, ngim ju kheiñ. Te paralok sa ïa peit, phi ka long kumno. Sa ïa comment thar thar, sa share, like, bad subscribe ïa kane ka video. Ba ngan pyni ïa phi, ynda i Madu la dep lum ïa kane ka machine. Ka machine ruh ka long kaba khia bha. Trai kum katno kilo Madu trai. Kane ka machine kumba 15, 20 kilo hapoh trai. Peit ngan sa pyni ïa phi por ba kiew Madu, por ba rah Madu ïa kane ka machine. Peit paralok, i Madu la rah ïa kane ka machine. Ai long ba khia sha. Bad ngan la ba se hap ai bad ka. Peit lait namar ym ïoh i shuh ban ring video ka dum ngaiñ. Ka long ka por miet. Ka long kum sha krem dewïong. Kane ka krem te, kane ka flame ong. Oh, ngim rem ne. Kren na me. Hei, Madu i la kiew, i la rah ïa kane ka machine. Kiew ha jingkieng. Phi thep shapoh na tu waiñ, tu nar. Thep chane ran na. Bne. To pei. Peit paralok. Ani. Ani. Ngi ba dei tang ka met suda ruh ban kiew long kumba hiar, ban hiar long kumba kiew la wai. Ni. Peit i Madu lei, i jingisynei, tang ba ka kam ong bang se. Khia palat mo tu machine mo. Oh, ka khia palat. Hi, la sa jynjar kata ka. Rah machine ruh. Te paralok, ha kane ka vlog ba ngi pyni sha poh pung. Te tang kane hi. Khublei shibun ïa phi baroh iwei pa iwei. Ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video. Khublei shibun, next.